Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit ba kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te mynta nga wanrah sha phi ïa ka diakop khwai lane ka diakop khwai khabam kaba dei hapoh Pamphyrnai. Te ka jingkhwai khabam ba yn pynïaid da i Bah P Marwein, i Bah Tei ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Pamphyrnai, Nongstoiñ, West Khasi Hills, pung i Bah Lan Nongsiej. Lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ, ka pung ka don harud surok bah. Te ka pung ka don tang kawei. Te ka tiket ka long tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Bad ka tarik ka dei ha ka 12 tarik bnai ba 11, 2022, kaba dei mynta ka taïew hi, ka dei ka sngi Saitjaiñ. Te ka por ban khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Te ki prize ki long kumne harum. Kaba nyngkong 1,01,000, kaba ar 1,00,500, kaba lai 1,00,000, kaba saw 30,000, kaba san 15,000 bad kaba hynriew 10,000. Te ka don ruh ka consolation prize haduh 70 tylli mar 2,000 tyngka. Bad ka long kaei kaei kaba itynnad bha namar ka don ka lucky draw. Ka lucky draw kaba nyngkong ka long ka Bolero, kaba ar ka pisa 30,000, kaba lai 10,000 bad kaba saw 5,000. Te ka dor tiket ka long tang 300 tyngka shi tiket. Bad tang 300 phin ïoh ïa ka Bolero. Te shisien ba la dap ki prize ki la wan, kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha, ka jingïakop khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Yn die ki lypa ïa ki tiket ha naduh ka 11 tarik bnai ba 11, 2022 bad yn shah ban buh jaka ha ka por 3 baje janmiet. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp, ym shah ban sah jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai 7 kwintal ha ka 3 tarik bnai ba 11, 2022 por mynstep. Yn don ki nongdie die khñiang. Lada phi kwah ban tip kham bniah sngewbha phone ha kine ki nombar 9366373727. Lane 8415919062. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.